ketin ke jong play ka ong kumni wat piu try kat badang la ban syami u tu kerpat u kat baudang hajan tu baman un eno ela kelenti bat u rebom hok ela ki jingmut tu un phairu show try te un snowsen eu bat show blay jongi namar un ma phar ketin ke jong play ka khat engi ban kata kalong ya ka ba ngin wat eu try kat bangidang la ban syam ka bamut kan sapoi ka por da u breu wat unum la shu ban syam hawat kat badang la ban syam bat ngin kerpat eu kat budang hajan ka tin jumblai ka kren be da ka basai namar kan sapoi ka por la da ubriu kerpat eu blai no misna isu eu tadeng ta gani ke ka por ya ka bangin wat eu blai kat bangin la ban syam ngin kerpat eu kat budang hajan namar ka tin ka jumblai ka ong la da ubaman hun eno klenti uri bamok lag jingmut barun pai no shu blai te u blai un sngosen eu tapi sungguh tu ela dia berpidai nong pop wanum ong bangade nong pop ban sakut sa aga pop ke jong pi rai pediang eu jisu komu nong penim namar habi pediang eu jisu pila light na kata ka pop kam dan bor chu olor ke jing em ke jong pi pim dei chu umrau jong ka pop badeng ta u bleu snai fi bon ai fi ke jing light lot bon ai fi ya kata ke jing em ka pathamai tadeng ta kwa nong fi ke ni ke sngi mentana fi khot kerpat dem u bleu so snai bagadai tangan ni ke jing duai am ka bau bleu so snai bagata ka long ke jing duai ya ka ba fi pan map i ki pop ke jong pi bat ya ka ba pi ong try ngala rai ban bot ya me ka ni ke sngi utrai usngo ya kata hanrei hadien jo kata la fi ong ngadei si dei nong pop u bleu ong la biang namar la fim shania ai ka mangala le ai ke jing ke jong pi ka mut phim nget hanga ne phim sngo thu ya ka ai ka bangal le na ka menta jong pi namar si sien mangal amap phim dei shu nong pop tadeng tawat yang akat berfinang la ban syam kerpat yang akat badang hajan bangan sengos na pi lar pi paino na kalenti baman jong pi kumta ken ka hima ka jonga kan wan ha ka jim ke jong pi pachi sien ba ka hima ka jong blai ka wan ha ka jim ke jong pi ka ba mut hi ka jing sanchar ka jong jisu kan long ka jim ke jong pi pachi sien bo tra sanchar fi ki borj ki so krei borjing dum bor baman baro kinam la balet dan bor sho ya ka jim ke jong pi tadeng tau trai wan khnang ya ka ba un penduk ben pendam ya ka jing trei ka jong baman na ka jim ke jong pi pachi sien wi priang yu jisu komunong penem pila kala long utau nong snong jong ka hima u blai ba ka ni ka hima ka jong blai kadai ka hima ka bangim dan uno pot usam lene dan kano ka jingyo i namar kane ka hima ka bagen jaman sim kata ka hima ha ka ba fi pediang yu ne unong penem ude usim ke sim utrai ki trafi pediang yu jisu ude mu usim para ude usim jong kane ka hima ba fi sha ha kane ka hima ude utrai ken ubasin share kata ka hima unzan share piru ba fi nom dei chu ki breu ka malom mala henre ujiet ya pi ba fi long ki khon ke jong o ki khon jong kata ka hima ki khon ke jong blai tadeng ta kwa no fi ni ka sngi ka momenta pediang yu jisu kom long penem bat ha fi pediang yu pin i ka kamba ka jong blai ka jing em ka jong uksoi u haban pet na ka jing em ka jong fi ki borjing dum ki bor man ki ban ben ki bale ben ya ka jing em fi kita ki do no thiau mo try one man pendo ya ka bor jong ka jing dum one man pen rem ya ka bor ka jong baman one man pendo ya ka jing trei ka jong shaitan ka jing em ka jong fi pediang yu try Fidan nak ni hima, utrai un sumare fi, utrai un snei fi, utrai un pendap fi, utrai un le ka bahatam na ka jong fi, but pinlong kita ki kun ke jong om na ki kun re fin yo ro ke inheritance, fin yo pediang ru ya kata ka jing yo pateng kan ka badai nau blai. Tadeng ta na ko am na fi la fi pediang utrai jisu am finom babi lanu ru. Namar fin sa yo ya ka jing lai lut. Mo utrai la khat fi ka jing lut. Fin yo ya ka jing lai lut ka bashisha. But kini ki bor jing ele jing dum baro jong ka jing em pin i shi clip mat kin ja kin dam na ka jing em ka jong fi pin long ubril na ka bril ka ba light loy ki dan shibo na ka ni ka pon nga snow ba ka bor ka pop ka te ka kom ye pi ka bor jong ka pop ka le ben ye fi ka bor jong ka pop ka thom bor ye fi ka pen ting ye fi ka pen smith ye fi ka pen ship ting ka pen pang ka pen jinjar ka pen kordit ka pen so sat ye bi pediang ya ka ni ka hima wat you try nomor udan hajan jong pi pin sham ye u khot kerpat ya katang ke jong trai utrai wan ha ke jing ke jong phi hani ka por ngi dan ni ka we ke jing pla kana ni ka para ka makan ai ke jing pla kumno bo trai ula le ke jing em snap ye ni ke jing pla ngai nge bagan long ke jing kerku ya phi ye ni ka por ka bamenta trai ngai ngo ya mi ye yang ai ko ban ai jing pla ba kat bang adang song kata zakang na do man sem tayo ngaklem ai kata gajing plang asus ngap ben ngam tem te mentan pade ngasong ngadwai
te sim jong blai pen ki hanga bangam dei bangan len yu trai ke ga bola le ga jim jonga sisang ai ngu blai bo trai la pen kalai ku rem jonga ka jing pe jong ki brio bar ha ga jing pe jong ki bayeng ki ong ba sis tu lok jong pha kamantoi nama usok jauh tu usok jauh re em pat ublai kam long gabam la ai ngu sai trai bola pen kala bat ningkong por bangawan ban phabu jingwai hai pastor hangning ya suya wat ya phun ya i hadim padai batai ga dress ngon ban wat tingai kendui i nga phabu jingwai ong lok jongai ba udai drugs addict bat udi kenja ba labun senam naduk banang kena re try la plan dia hadian dia adalah dep kata ngalapu phabu jingwai dia uklam kata syu da uklam kata syu jadi ngon phabu jingwai biang on ya kendui pastor te hadian pada i pastor i penduai de la penduai te ula de sim jing pen baptis ha jong pastor sting te hakato singi besim jing pen baptis ru i pastor iwan te ngong try kan dia kadai ka jing pas kem ga jong me ngai ba ke ka pamele try kalong ka baba mensual bun senam ngamat sisa sipun ke jing jenjar tambah ki bri ki papet yang ki ong mju i ke jenjar ki ke makmen nambar bangadon yu try asuyam haba marwai haba ngaya elenting asuyam ong try kam kraw mi try ban ki jing ke jonga kam kraw mi try ban ki bangamat ga jing em jonga ngatip kemba mi sumareng anadu bangadang ren kum taru men long bat nga ga du buai no mensuang ala sekeri try tangba haga jing long khana ngala bakla pade utrai uklam i no yang namar nga ong ru e kuram janga nga ong waju sngo long marwai waju sngo ba mdan ba i japi namar ublei u i japi namar uji su i japi ulong kumie ka kumie ba khpa jong pi namar omdan bala ban ai jing yang i lai tang na ublei namar ke ai ba ka do nut ka jungi bat ka jing sania jungi kan long trai namar ka tien ka jong ublei ko om lama bi ki pop jong pi bat nom kan mau su ka barim kala nang rim bat ka thamai kan long ga jutang ga pathamai te ngai ya kata bat sania bat ngakan mentang trai bolong kajing kakut kapas kem jonga bat ngakar pa de phi ban phin ya sngo bha ban ya pen bu ching doi lam nam ta kurim jonga ba utrai nai bat skem bat ma uru on la ban pen buram ya ka kerteng ka pathiam tam chung trai jisu nong pen em jingi amen ngangai phla snap ya ka jing phla jo ka para ban ngangai bo trai un ka khui fi u trai un ai bor shi shu ya phi la trai la le ka kamba ha ka para un le ro ka kamba ga jing em ga jong fi un le mau trai jungi udu trai la pi khot kar pat ga kerteng ga jong blai chi sha fi i ya ga kamba ga jong blai ga jim ga jong fi la pi la khot kar pat chi sha ya ga kerteng ga jong trai finom nya chu da ga jing mut ga jong fi finom nya chu ga lenti ga jong fi re ga lenti ga jong blai ga long halor ga jim ga jong fi ka babel ka ong ke ni to it la ga lenti ga jong fi how try te pen long ga ga lenti fina play ga ta na ga sam ka blai punyo ga khot ka san ko to it la ga lenti how try utrai pelong ya ta kalenti ke jong fi namar kalenti ke jong fi kamlong melenti ke jong blai kalenti ke jong fi ka kut no ka bakla no pin sakma ke jing ke jong fi balada pi pin bet ya la di ha kalenti ke jong trai pin poi shek e bo trai utmu man pin poi ya pi ka e ke bo bha ka e bitanat ka ap akmat jong fi wadi ya ke jing mut ke jong fi ya ke jing mut ke jong blai ya ka kum ka tin ke jong blai baraba ke di ka tin ke jong blai wana ka jing ke jong fi kan ma ka tin jong blai kan pen kharoi ke jing ke jong fi pinang sngu thu pinang san bat pinang yo bor ba pinang long belah pensle mar ka tin ga jong blai ka long slap bahap ba sin bala hap ka pen thleng ba ya ka khndo ka ice bo ya ka khndo ka ai ka ai jing ya ka khndo ba fi yo ya ka tin ga jong blai ka sngi manta ka tin ga jong blai kan ai jing ya fi ka tin ga jong blai kan ai bor ya fi khnam ba kan pen sai so ya ka jing ga jong fi ka tin jong blai ka re ga bor pediang ni ka tin ga jong blai pediang yo Jesus Christ khat kar pat kat ba pinang la ban shem yu trai ka bu dong hajan bat wad yu kat ba udang don hajan jong fi ka tin jong blai ka ong ta wat fin sa shem tiet on saple pan to on sai te pi wat pi tiet pi pan fin yo diang ha ka ne ka clip mat ka man ta tran kar kui fi ngin sai kan do pat nga kwa man duai kar pang nam ta jong fi ne ka pon man ta na so dan predek fi pi pang pi tom pi sha ban ban ha ka bor jong soitan ta jing yo jing kot ka jong pi ka hiran
igom ba nang hiar pidan ka jingele aga jim ga jong pi persyang man ya chu trai fi smo ko perther ka tan ne pi barkat min tang shakri utrai ka tagi jing kinang wan kwa ban dwai nam ta jong pi ga ni ka por ga manta don i khun jong pi ri ba pang ga ni ka por idon ga jing thia pang bad idon ni ka jing pang ya ka ba ki doktor ki ong ba mla ban sumar ngasngo idon ni ka jing pang leukemia ka jing pang jong ka snam ka ba don ni ka cancer kadang ni ka jing pang kimla shu ban sumar na kwa ban ni fi ni ka sngi kong wat nong slide do no jong pi wat nom do men sim ki doktor kimla namar ki deitan ki breu hunrei ublei ba pi shakri udei bala tin ga jong blei ka ong na long trai halor ka do baro dan ka bamla ban nga wong trai Jeremiah lai pu argad khat arnyo o nga long ublei ubala lot ni dwai ni ka por man ta ikon jefin yo kia dan apre jefin nga so dan klong ba pang ro ki kitni ki at isep ipang ngej utrai ben kia ikon jong pi utrai le gi kamba ngej ma pi ka keme ngej ma pi ku pa phai chu trai phai chu jisu kala ka bamut shisha pidi ka buram ka jong bleh ka yen ka jong fi ka ni ka jing pang ka wan de wan pen sniu ya pi na nei khon jong pi ka ni ka jing pang ka wan ma pi ni kala ka bamut baro arngot na so fila kain sting palat pla im perthai baro asikata utrai upen i ka ni ka bor ka jing pang ka wan no soitan kam le no bleh hin re utrai un le bhai ni khon jong pi utrai pen khia phai no ma pi baro arngot chu utrai utrai ko an thau thmai ka jing im ju fi ni dwai ni ka por man ta bo ik ti ti klung jong pi bo ik ti kita jing pang ka fi dan ka met jong fi ni ni dwai utrai ben khia ai fi hallelujah try ni ka por nga ai ngo amen try nga kren nga ni ka por ha ka teng jong jisu nga snow udan u bamman ha ni ka por u ba te ka man sim ka jong fi u pen lang ai ka man sim ka jong pi u ba pen kordit ya ka jing im ka jong pi u pen do thia u pen do dem u ba ka man sim jong pi ka long khoi bangada kren ha ka teng ka jong jisu ba u man sim khoi un lek no na do ni ka klip mat man ta u ni man sim thut un lek no na do ni ka klip mat man ta ha ka teng u jisu ka man sim jong fi ka long palai u jisu wan man pendo ni ka bod jong baman ha ka teng u jisu nga kren ba phin long ba jem do phin long ba sup phin long ba kamen na do ni ka sngi man ta ni ki jing pang ki badan ka met jini khon jong pi ru ha ka teng u jisu ni klong in yo mat ya ka jing pen thmai na do ni ka klip mat u soitan u thmu pen snieu u soitan u thmu ban ra ni ka jing ban ben jing ban khia re u jisu wan ra ka jing kerku ba dia ka jing pelat ya ka ni ka sngi hallelujah jing pang baro ngar hukum ka teng jisu ken let no baro ini ki khon ken yo diang ya ka jing pen thmai na mar ka ni ka jing pang ki yo jing pen khia aga man sim balkin wan sha ka jing dai ka thmai bat me try na sungo try nam ta ka ni ka testimony ni ka paro pa ka long jing kru but try ni ka testimony kan kta i bon gi man sim banda ka banta jong baro ki bi asngo kinang ya shisho try kinang la ban ya shisho ban shakri ban yaro ka kerteng ga jome nya ma me ka jing jing ni ki khon baro try bikin yo amat shisho ye ka jing it ba ka jing baha ga jome ka jing joki kerteng ga jong jisu ngadwai amen but amen try ko khu fi nang ai bor fi sedang man shakri bi utran do man ta ka sngi finum do nong lano ro pan bor no try ba fin la ban shakri utrai de ka puj de ka bor de do man sim jong ublei un ai man sim ko ya pi yo diang ga hima ga jong lai pi yo diang ga hok ya ga jing suk ba ga jing kman how man sim ko pin long gom ta utrai ko khu fi pla an phone pla man ro ni ga jaka nang yo ban ya discuss show ni yo ban ya crunch show na ga tien ga jong blai kana ba fin nang san show out try blai ga jing so lor ka fi ngin sai shampat ko blai shibun amen